Ngai ngo yo blai ni ka por sa chi sin pat ya ka bang yo pat ban phai na ni ka khtin ka jong blai ringkat pat pi we pe we ki bala pelaj por khnang ya ka ban ngap ya ka ni ka khtin ka jong blai to blai u nang ker kui pi nga kwa ban pelaj jingmat ak ni ka por ya ka we ki jingkeli ka bagi senran ka jong Jisu ki keli u Jisu bat ki ong kum ne u ei u ba kam kraw ha ka hima ki bneng kata ka ni ka jingkeli ka bagi ni ki senran ka jong Jisu ki keli habang ka perkhat ya ka ni ka jingkeli ka bagi ni ki senran ka jong Jisu ki keli tang kata ka rukam keli ke jong kiru kata ka jingkeli kala bakla lupa de mar kata Jisu jubab baru ong kum ni lada pi pule no Matias kal nong bakat pra ka khot ka basaut basan pinlap ka ong kum ni na mar kata no ru uba penrit yelade kum une ukna uta ulong uba kham kraw ha ka hima gibning no ru uban pediang te ya iwe ikna kum ine ha ka kerteng jonga upediang yanga haba gela keli ya kani ka jingkeli au Jisu ong iki uno uba penrit yelade kum une ukna uta ulong uba kham kraw ha ka hima gibning wong trai dena mar kata ha ka jingem ka jonga bu jong pi compare lada pila long Kristen compare lada pila long Shakri jong blai ha ka jingem ka jonga bu jong pi lada ngim dan ya kani ka minsim sngaurit ha ka jingem ka jonga bu pi ka minsim ka ba pen hapo yelade lada ngi don tang ya kani ka minsim sngau khlo sngau kraw tang namar bangila long ki banget tang namar bangilong kita ki Shakri ki jong blai lada ngi sngau long kita ki sngau kraw ong pi ka jingem ka jonga bu jong pi ka long ka jingem ka ban poi shak man yap mau ki senran ki jong Jisu abe ki keli ki ni ka jingkeli ki kwa ban tip we uta wa kham kraw ki kwa ban tip ya ka kerdan don bun pha ki ba Shakri blai ki ba kwa ya ka kerdan ong pi larang ki kwa ya ka kerdan ong pi ka jingem ka jong pi ka man toy ngin Shakri blai ka man toy ngin Shakri blai mar u Jisu dala deu ong ngangawan Shakri ka perthai om bangangawan ban Shakri Henry bangan Shakri penrit utrai dala de kat utrai penrit ngong pi ka jingem ka janga jong pi habang ibut yo trai ka don kam yang ai pi ban penrit ban rung lele ha ka hima ka jong blai ka don kam ban longkum kita ki knarit ong trai ki ba depend no blai ki ba shanya tang no trai om ki ba shanya ka bor la de om ki ba shanya ka jingla la de ngong pi om ki ba shanya ka position ki jinang ji start ka jong pi Henry bangin shanya ho trai utrai hikaya ngai pi bangin penrit ilade habawan hane ka perthai syamwan ba u unsha Shakri hendai uwan ban Shakri u penrit ilade uwan ban saj egejat jong ya apostol u penrit ilade Petrus sya ban saj ngoi pi namar bakata ka de kam ka ba po tam de namar kata sya ban saj hendai utrai u hikaya ka jing skauret uhikaya ke jing singauret de namar kata usai ke kijat ke jong ki ka jing em ke jong a jong pi habang ngilong kita ki senran ke jong trai ngam kwa ban ong kita ki banget ngam kwa ban ong ki Kristen ngam kwa ban ong pi ba pi dai ki senran ke jong trai maru trai uhikaya ngai pi bangi longkum ki senran ke jong bangi ngin bot ken ya ka duksa ke jong trai bangi ingin buatkan yak example about Jisu lah ikai. Bangi ingin penrit ilade. Uno ba penrit doang hang tu. Uno ba penrit. Yala de kum une ukna. Utau long uba kam kraw ki magi jong blai. Yau kena pitep lada pi ayu usi tap stang si pangula kelat. Lada pi tap orang ba, lada pi ayu tap si benai kempat keren ni be. Kata ka de gijing per. Nyahap man penrit kum kena. Ya pandan kita kejing long kena kejing em kejang apa pi ngam semut ba haba ong long kena pi yai long gum kena pi lek kai kete pi ngam semut ya kata hendai ka mensim kejang apa pi ka bangin don ya kata ka mensim penrit ilade bangim don ya kata ka mensim sngau klau wan am long kita ki briu ki ba shanya halade ya kejing em kejang apa pi ai ba kejing em kejang apa pi kan shanya au trai ba ngin penrit au trai haba ngin penrit au trai kejing em kejang apa pi compare Mano balong tau bakam kerawa lagi magi jong blai compare. Namar bangi don bal utrai bangi penrit bal utrai. Bal utrai ruang haba pi penrit. Pilong ma pi kita bakam kerawa. Unu ba penrit ilade. De namar kata tongin penrit ya ke jing em ke jang pi. Wan am skau klau. Ai ba pindan ha kana ba position ba pi pidan. Lar pidan ke jing skau sarong ba ke jing skau klau. Kata kampen mentoy pi.
Bat ka penjat ya gajing em gajanga bo jong pi. Ka bam kroy na po bat kan pendut pendam sendan ya gajing em gajang pi. Kam tam le gajing ide gajing pi bar utrai. Namar gajing sarong bat gajing so khlo bat gajing kwa ya ga kerdan ngo pi. Ka tai ga ban hap yo brio habang syakri yo blai. Namar ha ka ban syakri yo blai kam dan kerdan. Ban syakri blai kam dan kerdan ngo pi. Ya ban long baro equally. Ya ban long equal ban yareng kat lut. Ngahap banlong yarengkat mimdai bandong oh ngau bakam he ngahap le bos manga ngahap yalam manga gini dei tang turayu bolong dong yalam jong ab jong pi dei namar kata ngahap ban sngau tho aga jing im jong pi wanam ai bangin long kum gi senran gi jong jisu ki bakwa ban tip mano bakam krau dei ai bangin long kum utrai aga jing im jong ab jong pi ai bangin long kum jisu aga jing im jong ab jong pi ubawan ban syakri ki we om ban syakri yang ai pi dei namar kata ai baga jing im ga jong ab pi kan penret ila dei la pi kwa ban long bakrau om ge bakraw kan ke pertayan bakraw gi ma jong blai ki bat penret ila de hau trai de namar kata haba utraw yo i ba pi penhapo ila de upen kraw kan ye ga jing im ga jong pe amen de namar kata ai ga jing im ga jong ab jong pe mengin penret ila de mengin penhapo ila de mengin long kita gi humble ila de hakmat gi jong trai mengin syanya tang hau trai mengin am syanya aga jing start gi jong ab pe mengin am syanya aga jing la gi jong ab jong pe de mengin syanya hau trai mengin dan gi jing syanya hau trai ga jing penret kum kita gi kena wanam syap ga jing sarong kan kop ga jing em jong ab pi wanam syap ga jing so khlo kan kop ga jing em ga jong ab pi wanam syap ga kata ga jing kwa kerdan kan kop ga jing em ga jong ab pi yo yin hap na ga jing ya dei ga jong ab jong pi pat utrai wanam syap ga kin kop ha ga jing em ga jong ab jong pi to ai ba gi kin kop yo utrai ga jing em ga jong ab jong pi bangin don ga jing so ret ga jing em jong ab pi amen de namar kata kop yo utrai ga jing em jong pi pin don ga jing so ret kat ublai wan dala de ha ga ga pertai wan ha ga dor jong jing so ret de namar kata ngi gi balong kum gi senran gi ai bingin kop gi jing so ret om gi jing so khlo om jing so hanga me om jing kwa kerdan de bingin long gi so ret ngi skampi o sko gi ga kten gi jong play to blay dong ker ku gi jing im jong pe blay dong yo ka borom amen